Ki la don palat 500 ngut ki nongkyrshan na ki party bapher bapher, kynthup naduh ka PDF, ka UDP, Congress bad TMC, kiba pynïasoh sha ka NPP Sohra ha ka jingïalang kaba la long ha Marai Kaphon ha ka janmiet jong ka sngi Thohdieng. Ïa kitei ki spah ngut ki nongkyrshan la pdiang sngewbha da ki nongïalam jong ka NPP East Khasi Hills hapoh ka jingïalam jong u Bah Jansing Tynsong bad President NPP Women's Wing ka Kong P Nongpluh, ryngkat u kyrtong jong ka party u Bah Alan West Kharkongor. Na ka liang u kyrtong, haba pdiang burom ïa kitei ki nongkyrshan na kiwei pat ki party, u la pynpaw ïa ka jingkmen kaba khraw ba ki paidbah ka constituency ki sdang ban sngewthuh ïa ki mat treikam jong ka party. Ka jingshisha la tyrwa lypa hapoh ne. Shong sdang ha phi ban ïakynduh. Ha ka por ba ki wan khot ïa nga ban join ïa ka party. Dang nyngkong te nga sngew eh sha phi. Ba shu ong noh to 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 noh ba shu ong ba stun mo. Hynrei nga leit phai sha ïing ong nga. Nga ruh la dep shim jingkheiñ bha. Nga dep tip ba ngi NPP, wat hi ki por ba pat lum jong Kong Ampareen. Nga la dep tip ïa u Kong Ampareen sa ruh. Nga la dep ong ha ngi ïa u Kong Ampareen ki nong la ki sino sino. Ja shisha. Nga dang mut tang ba i ba mynta la wan shuh Bah Samlin, la wan shuh Bah Hamlet. Kane ka bos NPP la dap ma dap da sini. Ha ki por ba ki khot nga la pyrkhat ïa kane. Ba hi 5 bad 10 snem la dep kane ka Sohra constituency ka sngewbha. Ba ka ïoh da ki nongmihkhmat kiba mih na ki party ba rit ba rit. Shu ïa compare nangne bad hangta ïa shi ïa ngu ha Pynursla, la ïohi da ki nongmihkhmat da jong. Jingïapher. Ngi ha Sohra ba sngewbha shisha. Bad ba sngewbha ïa ngi ruh. Na ko ngan ïa ba nongri ba shah tan sha Sohra na 2000. Hat la. Kine ki ong sngewbha. Ha por ba ki don ha Pynursla pahuh pahai. Ïa mut. Ki mati ba usur dang sah ruh mynta mo. Bad kine hi ki ong, ki ong ma. Ba mar sngewbha khla ba usur mut sngewbha. Poi shane Lyngkrang. Lyngkrang ngi la ka thei MCCL ba ïa ruh mynta. Ar ngut MLA la ruh. Pynïaid ja jong ki nong Sohra ba la kine ruh mynta. Ha por ba ki wan tyrwa ïa ka election, nga la don lypa ki issue kiba ïadei bad ka jingshah ïeh jong ka Sohra constituency. Nga dei nga present lai ki kiba lah ban kyntiew ïa ka constituency ban ïalok lang kiwei lane kham bha. Ba bun, la ïathuh ïa phi ha ki pat ka sngi. Ka trai tang ki unit ki la tang ki. Unit NPP. Tang ka unit NPP la don 60 hapoh Sohra constituency. Ki bym dei unit NPP ruh ki don, ki group. Nga trai ki don 940. Hapoh 33, ba lum katne dei ka. Te na kata ka daw sngewbha ong, ai khublei ïa kito kiwei kiba ïa kyrshan ïa nga, kiba ym treh ba dum ka party, tang ba sngewthuh ka thong ka issue. Bad ki ïa trei beit ha ka nongrim kaba pashat sha ki. Te sngewbha ai khublei ïa phi ba, ba trei ha ka thap ti bisi. Nga trai phi ban skhem. Namar phi rung ha ka party ba ong naduh ne, ka dei ka party ba i don jingkyrmen. Ka dei ne NPP ka dei hope, dei jingkyrmen ka state jong ngi mynta. Ha ki 5 snem ba la dep, wat ba kam don marwei ruh, ba ïasnoh bad kiwei kiwei ba khia bha, ba leh roh, tang la thut ïa u phet noh. Ba shu pynïam ïa kine. Wat la ka don bad kine kiwei ba khia ruh, ka dei ka party ka la treikam ha ka state. Bad nga trai kumba ka long mynta, kumba ong i Bah Jan, tang ki MLA ki don 30 ngut. Kane ka dei ka jingshaniah jong ki paidbah bad kine ki MLA ïa kane ka party. Ba ka i kum ka party, bad ha nga ïa ka kam issue, nga ngeit ba kane ka party ka la treikam ïa ki paidbah. Phin kynmaw i Kong Ampareen Lyngdoh, ba dei MLA napoh Laitumkhrah, napoh Byrung, party kren kumne. U paidbah u donkam ïa ka sorkar. Ka mut ban ong ha Sohra hi mynta, ma nga ba rung ha kane ka party NPP, ngam rung, la don ba kynmaw ïa nga, ïoh pisa mo, i rung ha kane ka party. Ym dei kumta. Ha Sohra nga sngew u paidbah u donkam ïa ka sorkar. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla.